Ka jingïapyni bol hapdeng ki nongñiah kali tourist ka Meghalaya bad Assam ka la ktah jur ïa ki paidbah ba leit ba wan. Mynta ka sngi ka 18 tarik u Nairu 2025 da ki spah ngut ki nongleit nongwan na baroh artylli ki jylla ka ïasahkut ha Khanapara bad ka daw ka dei namar ka jing ki nongñiah kali na Assam kim shah ïa ki kali tourist ban rung sha Assam na Meghalaya kum ka jingïaleh ka bniat namar ka bniat ïa ka jingbym shah ki kali kamai na Meghalaya ïa ki kali kamai na Assam ban wan kamai ne wan buh briew shaduh ki jaka jngohkai kylleng ka jylla. Ki briew na Meghalaya kiba mut ban leit sha ki jaka shong lengsuiñ, ki station rel bad ki briew na Assam ki mut ban wan shangkai sha Meghalaya ruh ki la shah bat ha Khanapara. Ka la don ka jinghuri hura bad ka jingpyni nia kaba shyrkhei ha katei ka jaka. Ka Synjuk ki nongñiah kali tourist jong ka jylla Meghalaya hapoh ka shakri ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ha ka 16 tarik u Nairu 2025 ka la bat ïa ki kali tourist nabar jylla ban ym shah ban leit sha ki jaka jngohkai pyrthei, lait noh tang ha ki hotel bad ka la sam ruh da ki kot lyngkdop ban pynsngewthuh halor ki mat jingdawa jong ki. Kum ka jingpynphai kylla ïa kane ka seng na Assam, ka Motor Paribahan Sewa Karmi Sanmilita Mancha ka la pynbna da ka total non cooperation movement ne ka jingbym ïatreilang naduh ka 5 baje mynstep ka 18 tarik kata mynta ka sngi u Nairu 2025 bad ka la maham ïa ki kali Meghalaya ba kim bit ban rung sha Assam bad kin mad kajuh ka jingleh kumba ki la mad, kumba ki la leh ïa ki kali na Assam. Na? Em, shah bat hangne phi namar peit baroh khoit ki kali la shah bat lut, ki kali tourist ruh kim shah re ban rung. Te ki private ruh kim shah re ban rung. Te nga ruh la ïeng noh hangne kitu ba mano, mano pynphai? Hap nongteng. Mano pynphai? Ha? Mano pynphai kali na khmat? Em, ki don ki riew public shane, ki don lang bad na Assam. Assam, hoi. Ki association jong Assam kan? Hoi. Ta, ta.